Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kawai galong kami ya kabala tip kerteng kum kakong Lucky Marbanyang kabala kenjo syaka Henry post nem karta kala Phet ha Shiteng Miet jong ka khatwai tarik unaitung arjar arpau nalayeng bakasa hala stop Laban Shillong kadhaduk ka singi balang ka khat santarik unaitung arjar arpau katala saus ngi lenter ka khon jong ka bat ki bahayeng hasam kidang sa ha ka umdum namar kim shimla labdien shu yaka Watla ka bor shnong Kansas Trace Oxford Rilbong kila persyang ban wat shnong nrei klemdon kanu ke Ïingsah so Kakong Lucky gadai na kasnong Nongbah Bynther, Mairang Civil Subdivision, West Khasi Hills District. Haba ka Batisi TV kalayo banyak keren bat kakon jong kakong Lucky, kakong Deborah Marbanyang, Ïingsah jong ka halastop Laban, kalai tu bahaka Miet jong ka shipau tarik mentau benai, haduk khat arbiji kadang don Ïingsah, nrei hakapor Shiteng, shuaban kenjat syai, jong ka khatwai tarik mentau benai, kala mi na Ïingsah bat kamshim lawan pai syu. Kakong Deborah kalai tu usu bahadian gani kala pentip no syaki bahayeng kumju syaka shnong Kansas Trace bat sya Nongbah Bynther bania wat lang. Nalor kata ke Batisi TV kalayo rumania keren bat uba Nicholas Tariang uba dai upersa kurim jong kakong Lucky uba M Marbanyang upara jong kakong Lucky Marbanyang bat usordar jong shnong Nongbah Bynther uba Kedarson Marbanyang. Image nga ikerteng I Lucky Sinora Marbanyang ide naka shnong Bynther Nongbah Bynther di shwa ka lockdown Ïingsah shini shpo shilong di hajing shisha por shwa ka lockdown ishitom pat ilalik shing ji mama junga shishnong I ong bani nga so pang yelade ngam so shat so klai di ong ni ngam so im sho ne pertengan so mangan ya di hadian pat mama junga ki phone na shnong kan ki phone nga ki ko te kli shaw na email ba ishtam pala shnong te na ma bi inshong shini te mlong mo bi shong marway di hadian marsan ong kum tahing ya marre kan yali shaw email na shnong shwa ka lockdown di hadian ding ila shaw na shnong pat di ong email nga ong email pin le kam no mai pin shong no sha sor ne pin le pai byang shnong di oni menta banga shitam community ka bha banga shong balang khon shane di on nang aklan dengan selet ken di ngong to di hadian pat nila alit sumar ko ni creams di nila alit des yu to hat di bundan ni namar sibil ki on badon cita hat di lalit ni cream ka ilong normal ben di hadian ka to pat kawan no ka lockdown da lawan ka ni ka lockdown is dang balong depress Lalazang balong depressed di isyat ong nga yung ko titay kani kanan sniyo community ngini yo ane ngini yo pisa na ngini ba ngini di mo ngin shi impaho tan long dengan dali yo rom to ishi ma nga yung bali pithiat tan kini kijing siyo kan ni thiat tang ukhaw thiat tang udai la biang ngini ba tang kijur ngini ba malumalatang bengin tinga shili amno nga shet na masan long ka lockdown masan tip pa ka lockdown dia nanta I biki dukan I pecha surang dan dukan dan ila asu tu bet dia ong ban bam jari imtre bam jasho yang ngati ngan sha jen it bet dia namar ba kabha bangan ngan shumba malu malatang ban im nama image ngan plan ban bam jao da bam jati dang bam ap lang lai pilang teng hakashi sni hinyo operasi nang ba na do ba one ka lockdown ka ne ka corona ibam jashi sen khat ting ong imay bam arsen khat im jutre arsen khat ri angan bam shisen khat di hadian pat kata ngashile amno ngashet hapo banga khat jaram tu am khat bi shibon ben nga khat bi shipliang apendam ben ong beli bi khat jai nga kat ni tengong di ban bam di jaka ban bret de cari iben nuat di bam la ka bam bet ken di hang to pat ka katre ga ni ka jingkus lai depression man ka sni shi ong yang abang aling apisa be kamen sim yang am jo ban shong shini ong ka per ken na do dang ret la kha shnong ala he la san shnong ki parlok ki bahayeng hasem shnong hang ni ngalong marwe di hadian pat ni ong ko me ka ni ka lockdown ka Longkmie di lano kan clear ngim tip na mabali inter district rukim sha na do ngidang kau kadang pli hujun tama inter district di hadian pat kato ti yang ila yesha ti iling bisa men sim ti yang aku kasi yang I basya set yang community long sini sya sort la long set hi na marba tang habrenda ba hi yang tamam de kam shnong ya ka ro ka per ka phla ka ba he
Thì ông ni là long mà song haji ông ngati dan Longkmie dengan Phet ben kan Phet ben na yang ông sino main pin Phet ông an Phet kat coba lak pasem maksud ông bin Phet tentang ala sekatian ila song kijan ki eru bin Phet di hadian pat na iyo kan nga phone mama jungai madeng imado pat ima mabong tengah phone ki tiki wan shiyeng ki wan snang imai ki ông ko kong deng ka perthai ka Longkmie ka bha ba pishong be chane na mar ba shishnong shubu piduna ke aka mano ban yelet kumne ka perthai ka Longkmie ti la sngap yang anong Phet show hadian pat kum to i umpoi perkat ken namar hatu ka si porshwa ba in Phet imai ha ka tu men Miet khatwe tarik jong uni ubenai Julai mo arbaje tingi hapok ngadang wan tiet ki chur ngadang wan tiet ong bang lawan tiet ka dok belang dong ong bagi tiet ini ba ti hadian pat imei hapor buan manga idang i ot sotrun nang ya bam sotrun ti hadian pat ti ngamut bansum ti ngasum shwa ti oi nga ikon waju sat no ukli ba ka chi ka kriat kumni ti opam no ni me ngala chi palat dengan sum la kasum ti la shpe jangan ile asosi ba ngam ko ngo mai i bam sa itu ka sa la kasal ti hadian pat Shiteng ya bam ja ti ong mei dan chi shwe kamera tiang ong mei ale bam ja ti la wan bam ja ti ong ni ham la suka bam ja em pi hak bam long shino ti khatway baje thik akan ma ni duai ni thia ti hapor ngai le dir ngatia khat ar baje to kan Miet di ha kapor ba hilang ngop yo thia bha ija kenau ija apa ngaling akan tiap yo thia ben ilok junga i kendar ka jingkang ni belai kendar tak kendar ki pelong ilok junga i meng dan syuk hem dan syuk ni pe shabat marsen ong lipit shabat go ani yo inde chsurok shini marre pat ka slap pat ka air pat ka latut kan ko surok tedin ong ai la usang phone di bahayeng phone di mama mata shino ilet tingim tip show tingi phone kita ki bahayeng ro nama ngom ko por bi othia em tiki othia no dan pa shim la phone han ro phone yo phone skol dan no shim te por sanduna ong i la usang ki let mare kom let long ban chi let mare shi bahayeng let mare kan marsin let kila yo bandot ki bahayeng la let ba lang kong ek ni liwa station mairang station Shiteng ti hadian ketua pat ilet kila ji mama ba ila junga ki let mare liwa station po mairang ti ki phone ki bashnong mairang shishnong ki ong bi klempoi ti ki phain Shiteng lanti ti hadian ki wan ski bahayeng shishnong ki wan hiar shishnong ya le iwan de kan social law mar phain we khat la sa ya on ni pa la bi kum nga ka khon ga don ga jing smokia ka bakra ma la da gino ki bayu imei ki ga dor phana ju so bha punya rak lang bakin in one pie no shiyeng na mar nga kum ka khon te nga net be imei ilong ka priyo ka ba Shiteng blay ka bro blay na mar shwa ka lockdown ro iba smart jing sing smart ki bible study te i na do ka lockdown hi iling a pisai ong bangala do ya ka jing sing la do ya ka tien ka jong blay yong la yap ka jing long men sim ro ngam yo show tinga ong i le no mai mde tang ba phi long tang ba phi marwai kene bar ok phai ka perthai kan long la dang yap ting ne yap lang la da uble la man ban o kata ka khlam kan bam la dikip dia ting ne yap bar ok phai mde tang manga mo phi re bar ok ne yap mde bu puslai mde corona uble utip hi ti hadian kata pat ngaro kum tinga shu ai ngo i uble shisha ba uble upen tinga nga laktien ko jong uble te kat ba nadam duai men haka to kasi ni kasi sunday na duai ngi yam kama ko jong uble upen kan ma nga na ujo ko kat no yo ma di jing mde tang ba udo tang ye ubai ukon udo hadu shi phong wot ki kon nyawot ki kon lai nyawot ki kon chin tra lai wot ki kon kan the kan lok ka jong ujo kala tim ye ujo ko ong bale ba me mi yap no mem tim yu to uble jong me kat ni ki jing ye kan do apa yeng lesem me dang ye ne yu to uble jong me hanre ujo bu ong long kat balong ngan yai ne hadu ko bokot ka jing long jungar mentaro
nganget ba imay idang but in one punch na kayeng kasem but nganget ba ublay unum ino na magaktian ka jo ublay na po kasam kanday puwe shi pau ka dapat ka ong ba ka ega ba snew kanum jan kita ka ship ting ublay but ublay ong ba kata ka jing yap them kanum wan ha ka yeng jan ka jome but ublay ong an pa ila ki angel ban sumar ya imay jo nga ha ka lenti ka ba iyan but ublay ong what like ijin thot la ka kejat hu mau ublay ong ngan ra ya i hala ki ktiba nganget ho le se ile kini ki ka jing bam tip brio ring nganget bo ublay un pentip brio i but nganget si bon ha peleng ka lockdown ki bon ki brio ki bi omat kini ki jing na ma undai tang mga baja imay na ye la yo snow si bon ba ki bon ki baja na ye masam hang ni ha shalong bat kum ju ha kaleng kari henry nga I mean sim lang ba kito ki ba syam lang kini ka jing ba kan pai si ublay na ma ublay ulong ka juba ho ni ki brio ngi le shitang ngi lawat kini ki si hadu menen ki si ngi dang yo wat ngi lai lawat dot ka shnong ka thang ngi lawat dot ka ka social lang kat badan kan dong kan shrat la lut ka shlong la li wat dot ti se ba ha ka jaka ba mo ka jaka ka ba kung nga ka khun bangam la ban priang wa chadam she e ru li wat dot in ringim yo i tinga nget ba ka ni ka jing bo re ka jo ublay but ba ublay sha on pan pai i but nget ba ublay unum ino ya image nga but ka yeng ka jing baro ma ka yeng ka jing ka long ka yeng ka ship ting ublay ni em ka jing ublay man ka si man ka step ni duai lang but imay ngi duai men step ngam nget ba ka ni kan ja ka yeng ka jing la ani ai lo kini ki news paper baro pat ti hadin idan iwe ikong ken men monday ifon ngi i ong hana marsen yo kata kapot kubar po mau kuar ba imay ija yung ani nga yo men si jan por kat arbaji ipoy chicken chi hoy men si ipoy chicken chi dari ipoy chicken chi pat yung ngadang mut ba ilong iwan kai kan chicken chi nama ba ibon perlok ba chicken chi nama men shwa ishi yo kan chi pi nama bi dan chisnang ili yo kan chi markasa mariau ti ya itulot kan kinong west chathe ti hadian pat da ile da ipoy shapo di ipoy hang ta po kan si itai parlo ju idang le thiet jing thiet na dukan de idan persya bat kata ka station i bayar kali te ong ni ngala shilingwa di meju pi ila shu thang yong ka dor ila shu irai kho ila shu itlot ngor ti hadien pat no ti ong ni ngala isin phaya i tinga ong pi klem kran i ong ma klem kran i ong marsin dat thiet jing thiet yong ale no shye ti ong am tip ija image pila da day but tip yung lambat i kan ti hadien kata ti ilishim kali ni longim tip show kan namar ka jing mo jing iro le si kam trikam show pi namar ba ban phet hi mo ha ka shiteng semia ti ong to klik kam trikam show ti long tip brio show namar bangi ngi shit le amne dengi let de ki kali yo hi ngi shit kiara po mai rang namar ngim don ka kali ba de direct bin national show Bynther ngi shit kiara mai rang ngi shim sakoi ka kali ban de show Bynther te le si imay namar ha ka jing tlat namar hayeng ru in don issue athia Bynther te le si ba nang ni na shilong ila shim kata ka kali te ila amot ban yo kiar ha mai rang tin yo kadai ka kali kan shi te yo thia de kum tu te da ula asange driver te ula asange be kan shi station ikin det nang to kan ikin det try ila long bi ne kum nong am tip imkalish ik bru shi ta ka Bynther ni shi ila shu yat kulmar te nang tu pa tip kan election no tinga shu ho kan shu west hill information na marin men tra jungar ilong Kimen arkamitra ini sabda jangan Nongbah Bynther ila kitkia ha yung bala information chupo west kasios kirang ba shnang paro ko judisi nong stan nang tay ki magistrate igini ki ya USDO may rang role apan tip lot te menen rong la phone yung USDO may rang yung ila apan kitkia kan te tingi shikermen be ka jimbha kan in one pie de idesha te ibrio iba namar ita ikong ibiyo imay nei ngong nga ikong platik na ba de imay yung imay jung people ngam itu habang yasan ide na nong Bynther ide ikong beti nong sin yung ngila ya la san na Bynther ngila ikna lang ya samla lang ya kai samla lang henry yung ba shi appear isnem ya per ka snem malumala henry ba maipat ilit poy second shi na ma ilit boot na yung lock ni chong kan second shi ilit poy second shi kan ang pidatik na bi image yung pina ma image nga nei shwa ka lockdown ibahabrio ili istem di hadin kani ka lockdown pat ka kta ya mentally ka nga ida itu baka kta physically mentally emotionally ka kta kani ka jimpang corona ishi kus live
dia dia nak tak iklan dor yang itu pi yang reim dah day tan ibriu yang dia kata newspaper ka bang ai kata dur jang em kam de show ka original dur shabe in Phet ken na yem ila along da koi ka dur tingi klem yo ken mention dur dia kata dur ka ban latest ken menta dia ka dur kata bang shan bang ai kata ko newspaper ka de ka dur ni shan ha u kat wei tarik jang ujung ha ka bat dia jang ken mission dia kata dur ya kami lenti ba nyamar ba idang shat nang plan in one time na ka yeng kasam but ngam tip show la da idan shino la da email iyo ya ka video kan news ka interview bang ekran ng baga batisi channel na karpat ito kiba yo ya email bak so ba bakin kin IG tip ini but kin phone kin number but mail la da pio ya ka interview one pine or some ba it chila yeng sam ni ye pi ni borom pi kam kame but lada shuang baka pertai kam sha lada ka pertai ka sha ni la ban kawai ban ya comment lada pi one pine la ka yeng kesem ke dengan ngai ba hanu email idan ubli un kerku ya pi but email junga na tip ya kata inumle kanu ka kam ka basne ban ong ban penjat ani ban penyap iladi unumle namar im jukran jipang ka jingya shabe in Phet isha ong bai tang bang kasnong tinga kwa palat ban let ong banga day la khai nga shishnong ro manyap shishnong kata ka jing ong ka jing na do kini na do baka shwa ka lockdown tip show rin ka sapti namar ka sapti be ipong nei ila de bla namar ka shatri ka iri la ra namar ipong ki slipar di klap ki slipar ila bo ila pong ki juti tingim tip show rin ipong sapti nga ada persapur tini ibaja di kiau jonga las laki marbanyam kade por Shiteng Miet kumto adang ki ngalik bathroom tengah ibe ya ka bedroom jingi ma imdan tengah ngadumut ilai bathroom tengah ngalik bathroom apa bathroom ru imdan hading kata tengah jur haus lap back layer janmiet architect ada pet ya ka baje ka di architect hendrai nga iba uhu uple tengah mut idan syaba seberenda rumdan pe ka gate kadang khang tengi tharai ba ila shu kanthi na gate ba kadang ka atli ka gate ka ba shakhmat ba shadien shakhmat te inum la ma ka jirong shadien jong ka building jongi pada ka rit pi ka gen te ngila shu tharai ba injom be nang tu na ba ka suk ken mo te ila mi Shiteng Miet ke tengam tip pada ka no baje la sila bandai shi baje ne ka ar baje por ngila yo thia mangi tu ko por ba kadang ka lockdown hang ne te ka sarkar hang ne sarkar Meghalaya Ïingsah ya ka inter district te takadaw ila shudan be ni shibnai arabnai te dok hato ka por bila sha I deputy chief minister jeni president Ïingsah bakani ka sarkar under the leadership jong kontrak sama lasha yak inter district Henry ke Longkmie baka local administration nang ti pare na po Bynther na west Khasi-Hills may rang nang ti Ïingsah ba kinongsor nang ni na Shillong kin room sa west Khasi-Hills te kinang strict sa nang ti ka an sa nang ti te la shushong sabi hang ni na ba mai Longkmie I ya khashna ban penyap ila dia te inum le kum ta Henry ka dono jungi ka debet shashna tingi la shutarai kum ta bin le bi shashna ila yawa mentala sausan singi ngimlap yi ngilayawa chashnang ruk ngimti nga ngadon jingkermen ba ngin lap biang yi adon jingkermen hawa ilalong depresi syamo lai saubna na ba kanika lockdown coronavirus na ba por padon ni coronavirus lockdown ilen iwan de isa sini sa sor sini sa yeng ru sini sa Shillong na kadon kayeng ka jong hang ni hapo cancer stress inawan saru tang shitayo artayo lalek biang shashna imjusa slam shani shashna ni dasa lagi benar te ikemen I sengotan nak bet ilong normal bet pangat bet ini baca dengan ide men tu baca ia dan hangun beda besar ông bà kimia sha in man licha long ban mi nang ne na kompong sabar kai tengah-tengah peni yang pai wa perteng kene ke Ïingsah mo lai kunjai kene ke Jepang corona ke kita dong la slok api yang pakim sai kan te bokli ikun tekin ikun den Ïingsah noi pin dek mi mo ta ngatang la peni ndai kin bat kwa man long ndak mi ndami sabar rong ba kahan dah Longkmie ka pertema yang kambah ke persang menyawa ikan kateng
ang siyang piso ni matay ni miyala nakaliang cuma ni kermen ni tak man dan kecil siapa sih tak nyiru kum nakaliang kasnong nila yalang ana do kasi bala pentik ang ne aksing sajan tang lawan mi suanga sene hadin mang lawan hang ne ngili trelang mat ki ini para ki mama bagi ban yawat sene stai ban nili jingtip sikot kubor bat chokulit janmit ni penbek nang ne ngili pai no ai snong ngala pentip no igirang ba jongka dikot jongka executive committee jongka snong dak bang earphone ngin le umno hak step sonde te ngili penbek baniwan lang sene te laingot ngilewan mangas trisnong rekat bat we urang ba we wan lang laingot te ngilewan hang ne ngili mi nang ne biang manili sya tan dam site e banwa ngili le keleng ski ne kiwe ki jaka sene ru kan tang ba ngim so yo jing mut ai te ta ka de ko we ka ba jenjari ngi nomor kum ngi gina kasnong ngim tip hakano kom imi nang ne kat kum ga jing tu jong ki dik ma kapor step rangap mo ki ar Shiteng lai beje te kata kapor ka de ko bekerja step ko bejur slap ba tu kesni tengi ru ila su snok slai ge nang leng snong te menin step ngal alum biang ya ka komiti snong ngine perkat penia wat snong lem no kan nomor ngi snong sne nomor de na lor ide try snong try nang te na Nongbah Bynther te ngile pentip chaneru ngila alik wat ngila thok dak jing thok civil man pan permission la dau ai lak te ngin yo banewan sedu chane shilong ru skini angno banewat kumba jule ko pom jungi khasimo ngin hap banewat sino ndrei civil wong bakat kum kane kapor ke jing don jong ke jing pang covid-19 te ka stom ba bangen ai permission kam de su ke jurisdiction jong wong tang hapo bahap jong te kalong kai ngan ai ndrei tar pinhap board protokol te ndrei pin lecture sha is te stang ada pio jing bet na ka disi jong ka is ka sales te la ban le ngata tengi la shia perkat na kaleng jong sitong lada long ngin long ki bala long ready lupa kum no ban yarap kan yang ada jing ja so si mo hakan or komita ibriu imla ta ban pan sisha ba iklam yo ta ban kren isu i te kat akasinong kan si i le da dei bei ibala song yo mensua di dawai hayo kan si hamriau hamarksa hamairang de labun ki biru itu ini kong nana jongi kan mensua badang bot itu ki jing tha jong sarkar te ban intra district ngimla atau kapor ngi perkingi nomor ta order ka ba ayang iro kirang ba sinong golong ba nginam sya hi ban wana is west hadin doktor jingja jung doktor sailo ka man ki aga yangi order ka ba perking ba intra district nginam la si to kapor ka long tan re hadin bala penhiar no e kane ka ayu na kaleng jong sarkar te ngilala banerong na do pala ayat no skini kali even on number lete ala ken sulong ba ya kata da ka syong ha kine ki para jonga ba nsa marwe snong kim snow singan mo la temen don met ka kamet kam klan kum no inwan sa marwe ki don chenete ki kwa ban sa chene ngatara ka de kata ndai ban ong na snong kan nom sha kan ndai ki we ki ru ki la yon pa snong buat ki bawan nabar ki lewan lut snong to ki ba dewan wan i pendek tang quarantine kitu bawan na sabar de ring bawan na east na west na kini district juga rikasi de mdoni kum katar ke jing perking banong bakin hak quarantine i ru hadin bala jensur na kalian juga sarkar